Tang namar ka Barcelona, sangeh shuwa une u rangïalehkai jong ka ri Argentina ban leit pynïasoh sha ka Inter Milan. Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka video. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban ñion ïa utu u subscribe button ïa phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel. U Cristian Romero, u rangïalehkai defense uba kynsai jong ka ri Argentina, uba dang 28 snem ka rta, bad mynta u don ha ka club Tottenham kaba ïalehkai ha ka English Premier League. Ha ka jingshisha ka club Inter Milan, ka club kaba ïalehkai ha ka Serie A, bad kaba don ruh u rangïalehkai jong ka ri Argentina, kata u Lautaro Martinez, ka la dep ïa ka ban ïakren bad ka club Tottenham na ka bynta ban soi ïa une u rangïalehkai uba shadien jong ka ri Argentina ha ka dor kaba 40 million. Hynrei kane ka jingïakren lane ka jingïateh la hap ban pynsangeh shuwa, namar ba une u rangïalehkai jong ka ri Argentina bad ka club Tottenham u kwah ïa ka ban leit pynïasoh sha ka club Barcelona, ka club kaba khlaiñ bor ha ka dewbah Europe, bad sa kawei ruh ba ka dei ka club kaba u paralok jong u u ïeit bha ïa kane ka club, bad u dang ïai kynmaw sah ïa ka naduh ki por kiba u dang don ha kane ka club, bad kat haduh mynta ruh. Uta u dei u Lionel Messi. Kumta hi u Cristian Romero u la sangeh noh shuwa ïa ka ban leit pynïasoh sha ka club Inter Milan, namar kat haduh mynta u dang ïai ap sah ïa ka club Barcelona, ïa kaei kaba ki nongpynïaid jong ka ki la rai hato ki lah ne em ïa ka ban soi ïa une u rangïalehkai jong ka ri Argentina. Ka jingïai ap bad ka jingkwah jong u Cristian Romero kat haduh mynta ban leit pynïasoh sha ka club Barcelona ka dei na ka daw ka jingkren jong u sporting director jong kane ka club, kata u Deco. U kwah ba u Cristian Romero un pynïasoh noh sha ka club Barcelona ha kane ka transfer window, bad ha kajuh ka por ruh u coach jong ka club Barcelona, kata u Hansi Flick, u ai jingïaroh bha ïa ka rukom ïalehkai jong une u player jong ka Argentina. U ïap beit bha ïa ka rukom ïalehkai jong u. Kumta ma u ruh u kwah ban coach ïa u, bad u kwah ba ka Barcelona kan soi ïa une u rangïalehkai sha ka club jong ka ha kane ka aïom ïalehkai mynta u snem. Bad katkum ki khubor la ïathuh ba ka club Barcelona kan hap ban die ïa ki katto katne ngut ki rangïalehkai jong ka, khnang ba kan ïoh ban soi ïa u Cristian Romero na ka club Tottenham mynta ka aïom. Haba phai pat sha ki nongkyrshan jong ka club Barcelona, ma ki ruh ki kwah bha dik dik ba ka club Barcelona kan soi ïa une u rangïalehkai na ka club Tottenham. Te kumta ngin sa ap ïa ki update hato ka club Barcelona kan sa lah ne em ban soi ïa u Cristian Romero katkum ka jingkwah jong ki nongkyrshan jong ka bad kumjuh ruh ka jingkwah jong u. Ma phi pat kiba ju peit ïa ki khubor sport na ka por sha ka por ha kane ka channel, hato phi kwah mo ba ka Barcelona kan soi ïa u Cristian Romero sha ka club jong ka mynta ka aïom? Sa pynpaw ha ki comment section. Khublei shibun ïa phi kiba peit bad sngap ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh bad ïashem pat bad phi ha kawei pat ka update. Khublei shibun.